ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Umrupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but Shipai % ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki ni kinambo Hadien baka India ka hertma haki Kynthei teli ki kitam jongkiliano ha Pakistan lingba ka operation Sindur bat hadien ka jingkran jongki arngut ki officer Shipai ki badai ki Kynthei sakilat pathai kubor kala pau perthai baki officer Kynthei ru ki dei ki wei na ki nong yalam ki bakhli ya kani ka operation ka Colonel Sophia bat ka wing commander Vyomika Singh ki dei ki arngut ki Shipai Kynthei ki balakaran menta kasi sakilat pathai kubor Hadien kani ka jingkran jongki ki Bahaïing Hasem jongki ki lapan pau ka jingsong Sarong baki Khun Kynthei jongki ru ki don ya ka benta ka bakrau ban syakri na benta kari kilat pathai kubor na kari India ki leyo ban yakran bat ki Bahaïing Hasem jong ka Colonel Sophia Qureshi ka officer ka badai na kaniam Muslim ka Colonel Qureshi kadai ka ban na kasor Vadu Dara na ka jilla Gujarat ki parat pa i jongka kumjuru ukpa jongka kidei ki Shipai kala pendep ya ka jingpuli ha ka master ya ka biochemistry na MS University Vadodara bat ha ka por baka mod ban pendep artat ya ka PhD bat ha ka por baka dang don ha ka kam hikai kala sangya lunno ya kini baro bat kalet bandrung ha ka kam Shipai ki kimi ki pa ki himan ki para jong ka Colonel Qureshi ki lapan pau ka jingso Sarong bakas nam Shipai kadang yai tuat ha ka longying longsem jongki wala ka Sophia ka dei ka Kynthei ru ka Colonel Qureshi menshwa ka kwa banlong professor handrai ha ka por baka jandep artat ya baro ki jingpuli kalawan ka jingmut haka banrung no syaka kam Shipai kala pendep ya ka master degree haus nam khat Kynthei spa Kynthei penyo haus nam arajar khandrio kala long ka officer ka baningkong ban yalam ya ka Khun Shipai ha ka jing yakilan na jonggi Shipai na ki khat pra teli kiri kala syakri kum ka Shipai jong ka UN ha Congo bat ha ki weipat ki benta bala benshet haka Hadien bakal keren sikila pathai kubor kumba ki Shipai kila ya ka bor haka ka Colonel Sophia Qureshi kala yo jing erob ha omtang nagi Bahaïing Hasem handrai nagi nongsong sinong jong ke India hi barokoi bat kadeiru kanong aimin siem khamtam ya ki Kynthei bat omtang ki sinrang ki bala ban simti ya ka kam nong yalam handrai ki Kynthei ru kila